Ka burom bad ka jingïaroh sha U Blei ha kane ka sngi. To ngin leit ban puson biang na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit skhem ba ka ktien ka jong U Blei kan long ka jingkyrkhu ïa ngi lang baroh. Ka kyntien kaba ngin ïa pule, ba ngin ïa puson ha kane ka sngi, kan long na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 18. Ki kyntien kiba ong, shisha, shisha nga ong ha me, mynba me dang samla, me la panpoh ïa lade, bad me la ïaid kai kat shaba me mon. Hynrei ynda me la tymmen, men kner noh ïa ki kti jong me, te uwei pat un pynpanpoh ïa me, bad un bah ïa me sha kaba mem mon. Kine ki long ki kyntien kiba U Jisu Khrist u kren sha u Petros. Hadien ka jingmihpat ka jong u, la wan ban ïashem ïa ki synran, bad la wan ïa ka ban ïakynduh kyrpang ïa u Petros. Bad U Jisu Khrist u sngewthuh katno ba u Petros u ïeit ïa u. Hynrei um shym la lah ban long ïaineh ha ki jingkular ka jong u. Namar ka bor briew kan ym lah ïa ka ban ai ka jingjop lane ban pyndep ïa ki jingkular. Te hynrei ka jingisynei ka jong U Trai ka long kaba khraw, ka jingaiei ka jong U Blei ka long kaba dap biang lyngba U Jisu Khrist. U la wan ban ïashem ïa u Petros ban pynïeng pat na ka jaka kaba u la ur, kaba u la hap, u la kyllon. Bad U Jisu Khrist u la kren ïa kine ki kyntien kaba kren shaphang ka jingsan ha ka jinglong ba kynja mynsiem. U Jisu Khrist u ai ka nuksa ba haba u dang khynnah, u lah ïa ka ban leit kat shaba u mon, leit sha ka jaka kaba u sngewbha, bad leh ïa kaba u sngewbha ka dohnud bad ka jingim. Hynrei ynda u la rangbah, un ym lah ban leh kumta, namar u hap ïa ka ban pynkohnguh sha ka mon ka jong U Blei, ym sha ka mon ka dohnud ka jong u hi. Kane ka ai ka jinghikai. Hooid, U Jisu Khrist u kren kyrpang na ka bynta kaba kut jong ka jingïaid lynti ka jong u Petros, ha kaba u Petros un hap ïa ka ban shah ïap na ka bynta ka burom ka jong U Khrist, na ka bynta ka gospel. U hap ïa ka ban ïakynduh ka jingshah pynshitom jan haduh ka jingïap. Te hynrei U Jisu Khrist u kren ïa kane ka kyntien ba ha ka por ba u dang khynnah ha ka jinglong ba kynja mynsiem, u lah ïa ka ban phet na ka jingshah pynshitom, phet na ka jingshah kren beiñ, phet na ka jingshah ñiewbeiñ, bad pyrkhat ïa ka jingsngewbha la jong. Hynrei ynda u la rangbah ha ka jinglong ba kynja mynsiem, un ym pynsngewbha shuh ïa la ka jong ka dohnud, hynrei un jied ban pynsngewbha ïa U Blei, u ban ïalam ïa ka jingim ka jong u, la ka long ba u hap ban ïaid lyngba ka jingshah pynshitom, wat ka jingshah pynïap ruh. Te kane ka long ka jinghikai na ka bynta jong ngi ruh. Kynmaw ba ngi don ïa ka mon ban jied. Bad bun sien ha ka jinglong khynnah ha kaba kynja mynsiem, ngim kwah ban long pyrshah ïa ka mon la jong. Ngi kwah ba U Blei un leh katkum kaba ngi ngi mon, katkum kaba ngi hi ngi kwah. Hynrei ka jingsan kaba kynja mynsiem, ka dur jong ka jinglong rangbah ha kaba kynja mynsiem ka dei kane keiñ, ha kaba ngin buh ym shuh ïa ka mon ka jong ngi ha khmat, hynrei ngin buh ïa ka mon ka jong U Blei ha khmat. Ym shuh ïa ka jingkwah ka dohnud ka jong ngi, hynrei ka jingkwah ka dohnud ka jong U Blei. Kynmaw ba bun sien kaei kaba ngi kwah ka lah ban long shabar na kaei kaba U Blei u kwah na ka jingim ka jong ngi. Kaei kaba ngi mon ka lah ban long shabar na ka mon ka jong U Blei. Ka jingmut ka jong ngi ka lah ban ym ïahap bad ka jingmut ka jong U Blei. Te hynrei u briew ba la san ha ka jinglong ba kynja mynsiem, un ym ïaid shuh da ka mon la jong, un ïaid da ka mon ka jong U Blei. Kumba U Jisu Khrist ha ka kper Gethsemane u la duwai kane ka jingduwai, Ko Pa, weng ïa ka khuri. Hynrei ym ka mon ka jong nga, long ka mon ka jong me. U Jisu Khrist um shym la wad ïa ka mon la jong. Ka mon ka jong u hi kum u briew um kwah ban shah ïap halor ka diengphna na ka bynta ka pyrthei, namar kane ka jingshah ïap kam dei na ka bynta ka jong u hi, hynrei na ka bynta jong kiwei. Hynrei kaba khatduh u la pyndem sha ka mon ka jong u Kpa da kaba ong, ym ka mon ka jong nga, long ka mon jong me. Kata ka dei ka jinglong rangbah ha kaba kynja mynsiem. Lehse ngim pat lah ban kot shaduh kata ka bynta, hynrei to ngin pan bor na U Blei ba ngin nang ïaid shakhmat ha ka jinglong ba kynja mynsiem, ba ngin sngewthuh ïa ka mon ka jong U Blei. Wat la ka long kaba eh ïa ngi ba ngin pynkohnguh shata, hynrei da ka bor ka jingaiei ka jong U Blei, to ngin long rangbah ha kaba kynja mynsiem, da kaba ngin jied ïa ka mon ka jong U Blei, ym ïa ka mon ka jong ngi hi. U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad hooid, nga pynkynmaw ïa phi sa shisien, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.